Akan ni janmiet ngadon kawai ke bang kwak bani keren bat pi shania au mun siam buko jong blay ban yarap ya ka jing em jonga ya ka bangan articulate ya ka ni ka kubor ka ni ka janmiet bat ngangai ka long ka jinggur khu ya ka jing em jong ilang baro kam dei ka batmai henre ngangai ba umun siam buko jong blay un yarap ya ka jing em jongi ha ka ni ka janmiet pai bat ngasung bai na ka tien ka jong blay na ka proverb kan long basau an puli ip kan ni record an let nang ni kendiat ka proverb kan long basau nang ta kan puli ka record ka ba arpo do arpulai singap ba ini ka record na ka tien ka jong blay. Thank you Jesus. Kan long basau ka record ka ba arpo gong ko kun to sha score ki tien jonga to pendem ya lagi score ha ki jing ong jonga. Wat ai bakin let not lagi kmat jong me to sumari ki hapedeng laga donut dekat ke bar pu ar kong namar ki long ke jing im ye kita ki bashem ye ki bat ke jing kia ye ka do jong ki baro amen dekat ke bar pu lai kong to recop ya laga donut dega ba sumar nabanaka ki wan ki jing mi ke jing im ga bible kong amen dah kena ke janmiet ngakwa begini pusan dengan record ke bar pulai but abang ong record bar pulai ke bemut ngakwa dengan sedang nak kena ke record ke ba u haga jing shisha tapi perkat ba ba mun sim buku jong blay u inspire ya sim Solomon mentoi ini ketian ke ke basultanat hado kata-kata nomor Solomon haga jing long sim jong walau upan ni ke badai na ublay ha ke jing em jong ke jing start ke jong blay kom do ban sensyari ki kun Israel hani ka don rupat ki aka ha ke jing em jong ke balapan baklai ke jing em jong mo bangi tiap ba bun ki ke benta bat kawai na kata ka de ke bong to recop ya la ka donut de ka basumar amen ti ngakwa banong ba ka ngakwa ban ye kren da ka sngi na ka tien ke jong blay Syapang ka ni ka ketien Jingiatiplem sa bahal ni ka conscience ka bangi ong da ka ketien pareng ka Jingiatiplem la ni ka conscience ka Jingiatiplem ka Jingiatiplem jong pi ngiro ka man soto bnia na ka ketien ka jong blay bat nga nget ka ni ka janmiet abang krani ka ni ka kubor ka ni rap ka jingim jongi balarangi smutu ya ka Jingiatiplem bat kumno ka trekam ha ka jingim jongi ngin long sensitive ke jing alam go jong mod sim ko jong blay ke jing jing amen ti hakani ke janmiet ngakwa ban ye kren mat pi balai ka rong kam pi ban recop ya ka dot note balai ru ha ka ju ko por pi rong kam ban snap kan diang ke dot note jong pi pat amen namar ka dot note jong pi ka mynsiem jong pi skap ba ka habang ong ka mynsiem je pi nga kren chepang ka spirit jong pi skap ba ka Jingiatiplem ka de ka sur jong ka mynsiem jong pi amen your conscience is the voice of your own spirit man amen takkan ang ngirong kam ha ka jingim jongi ban recop ban sumare ka donut jongi so that we can pick up things from the Holy Ghost amen ngirong kam ban sumare ka donut knang bangin sngotu kan diang ya ka ka bo mynsiem ko jong blay ukren lani uyalam lani uya plash iron kat haka donut jengi banyalam ke jingim jengi ke paman lagi sengi amen desngap ba jing sha haka bible kadon shibon ba karkom yalam ke jong mynsiem ko jong blay laringan shu ainuk sai pi skap ba kabaning kong ngitip ye ka jing plash iron kat ke de ka wene gelenti ke ba mynsiem ko jong blay uyalam ngi khot de ka inward witness to kabaar ngi khot de ka inward voice lani kabanga kran mga ha ke janmit ke de ka still small voice lani ka conscience ko jongi lani ka Jingiatiplem jongi to kabalai mynsiem ko jong blay uyalam ru ngi de ka ba ukran ma uhi daladi kabamot kata ka sur ka balong commanding ka balong authoritative ngi ong the voice of the Holy Spirit ka sur ka jong mynsiem ko amen to kabasal pipet benia amha na ka ktien jong blay ka ktien ka jong blay ka ong ba ublay ula ban ya lam ye phiru lemba ke jing thu lupa denam nama ke jing thu lupa ke jing tre ke jong mynsiem ko jong blay denam nang tapat God can lead you through angelic visitation amen da ka ublay upai ki angel ha ka jing pi ban ya lam
to kaban riu ublei ula ru ban kren ye pi haki jing po snew but ki jing itu pau. Amen. God can speak to you in dreams and visions. So all of these are the workings of the Holy Spirit. Amen. Baro kini ke de ke ka jing trei ke jong mynsiem buko jong blei. Hallelujah. Amen. Ti hagani ke janmi ngan peni kini ki arteli hendrai ngasus ngoba ngakwa ban krene ke jingiatiplem namar ngiem haga por ka balarang ngi kwa ba ngin snow to kan diang ye ke jingelam ke jong blei haga jingem jongi ka ba man la ka sngi kala balong haga jing tre jongi kala balong haga bede ba ke jinge dei ka bangidon haga jingem haga nugo bede ba ke jingem jong pi. We have to be sensitive ngi hap ban ngirong kam ban sngap kendiang ya ke surga jong ublei haga donot jongi lembah ke jingiatiplem. Amen. To ke jingiatiplem to shwabang ne thu ipi ke jingiatiplem tem pareng kong a moral consciousness of what is right and wrong. Amen. Leni kata ke jing snu thu ka bodon hapo jong pi ya ka badei ba ka bamdei. Kata ka ke jingiatiplem mo to hagapor ka bangi don hagaportei hagapor ka bang ngimpat itu yu Jesus Christ ngap bai gene gawai ka jingiatiplem jong pi ka de ka ba phimla ban shania ka jingiatiplem jong pi wala ka ba tai ka ba ka ong ka ba bhai ka ba sniu ru hane teng ka jingiatiplem jong pi ka bampat ununu brio bampat bdiang yu Jesus Christ ka jingiatiplem jong u kala ban sha yu ban le kat bu mon ha ka jingim takarang ngila jong nu brio mo habang ikundu ule genu no kam bamman yong ka jingiatiplem tu brio kala ayam nen kamut but ka jingiatiplem jong u kam don ka don hare ka jingiatiplem jong u ka sha yu bon le kat bu de namar kam don ni kata ka standard le ni kata ka nongrem le ni kata ka jingalam lenti ya kata ka jingiatiplem jong u ka badai ha ka jingem. Amen. Le kat bamon ka jingiatiplem jong brio bampat yang yu jisu. So your conscience, if you're not born again, your conscience will permit you to do anything in life. That's what I want to say. Amen. Ti hendai ke jingiatiplem jungi pat sngap ha ngini pai kendiat shaka shiti upol shiki Hebrews ngini pai kendiat sngopha ngan pani pi bagai jingiatiplem jong pi haga sngi ka ba pi mat de ke jing siu spa de ga snam go jong jisu sngap ba ka ktin ga jong blei ka ongkum ni sngap ba kalanong ka ba khandai ka de khot ka ba khat saw ka shiti shaki Hebrew ka long ba khandai ka de khot ka ba khat saw ngini le jai mo ya sha ba ga ne ga janmiet ublei unya rap e ke jingem jungi namar ngange balarang ikwa bangi ngin im ke jingim ka ba ngin sha ha ke jingelam ko jong mynsiem buko jong blei ngi kwa ba ka jinget jungi kan trekam barabor ha ke jingim jungi ngino kamban sha skor ya ke jingiatiplem jungi ka blong ka sur jong ka mynsiem jungi ka bangi yo e ka sur nau mynsiem buko. Amen. To ka Hebrew ko ba khnai ka khot ka ba khat saw sngap ba ka ktin jong blei ka ongkum ni ngan pulir khat ka ba khat ar lemni da ka snam ki blang bat ki khon masi hare da ka snam jong uhi ulet rong tang shisien shagata ka jaka kentang haba ulai yo ya ka jing siu spa bam jukot kran chpang jisu. Amen. Pitep nam kanon bi bisongo yo blei ba phila ban lech ha ka jong kat ka jong blei ha beneng namar ka snam go jong jisu. Amen. Amen. Lam da de ka snam go jong jisu nginam la ban yang e jong kat ka jong blei. Amen. We cannot even enter the presence of God without the blood of Jesus. Amen. Hallelujah. Dia khot ka ba khalai kong namar la da ka snam ki blang bat ki masi kertong bat ka depei ka masi lut bala senret yaki tai ki bala pentingit ka pen khot shaga jing pen khot ya ka do sapa namar ke ka testament ka barem ka debe tangai ka do ka ba shabar kam doni e ka mynsiem ka jong brio. Amen. Amen. The khat ka ba khat saw ko ong da kat no tam ka snamu kres. Amen. Ubada mynsiem bam jikut ula aingo yela de ba khlem jing duna ha ublei ska ba lem no kan pen khoj ya ka jingiatiplem jong pi na ki jingle ba yap ya ka ban shakri ublei ba em. Amen. Kamot hagapor ka ba pi amat ga jing sat ga snam go jong jisu ya ka mynsiem jong pi ya ka jingiatiplem jong pi ula pen khoj. Amen. Amen. Your conscience is washed. Hallelujah. Kabamot hadin ba phila priang yu Jesus Christ ya ba ka jingiatiplem jong pi menta kala la ban long kata ka kompas leni kata ka bangila ban shania ya ka ba ka jingiatiplem jong ka keren. Amen.
Hallelujah. To ngin le chu sa ko we ka khot de sen pen scam me ka ni ka bang kren ni pi ka ni jan miet phai ba nga so ba sa baning kong Petros kalonong ka baar kalonong ka balay map nga. Thank you Jesus. Baning kong Petros kalonong ka balay ka dekot ka baar phuwe nga kwa pin pe benia e ka dekot na ka tien jong blai. Baning kong Petros kalong balay ka dekot ka baar phuwe nga kran chpang ka Jingiatiplem map so ngan sa batay benia e pi ka jan miet nga kwa pin pe e ka dekot na ka tien ka jong blai. Pi nam teng teng ngim ju kham da pe ngor ngim da long no ngim long conscious thandi ka e ka jit ka e ba ka Jingiatiplem jingi ka kran bar ngan kam ban ongi pi bangi em ha ka por ka bangi don kam ban sngap kan diang ia ka ka ba ka Jingiatiplem jungi ka kren amen nomor ka Jingiatiplem jungi ka ka sur jong ka mynsiem jungi amen manobaran hapo ka mynsiem jong pi u mynsiem mo ko yudan hapo jong pi amen. That's why it's important for you to pay attention to your conscience amen. Tas ka ba baning kong Petros ka long ka balay ka dekot ka ba ar phuwe nga kwa ipi pen pe benia ka ba ka Bible ko ong sama kabahay ka jingpen shisha jong ka kata ka jingpen baptis kapan em yengi mentaru skaba kani ke jimpen baptis kam de ke jimpen baptis umma nama ke jimpen baptis kam jimpen pen em yengi skaba skap benia lo ke khot baro ko wei wong bni skaba kabaha ka jingpen shisha jongka kata ka jingpen baptis kapan em yengi ru menta ka babu no e ke jing tinget ka do handai no handai ke jing wat ka Jingiatiplem babha shauble kamot kumno ke Jingiatiplem jong pi lapun khot ya ka kam de ke jing baptis ka de ke jing pen baptis ha kamet ukris kamot ke jing pediang yu jisu amen. This is not talking about water baptism amen. Ka de ke kren pang ke jing baptis ha kamet ukris amen. When you get born again your conscience is clear amen. Thian parang ka kham shai ba ji sha da pi pet ba ong ba there is also an antitype meaning antitype is Jesus amen. Thian parang ka ong ta ska ba which now saves us. Jesus saves us amen. Habangi pedang yu jisu ngi yo mat de ke jing penim hallelujah but habangi mat yo mat de ke jing penim ka Jingiatiplem jong ngi ka long khot chu blai amen. Our conscience is clear to God hallelujah men wei kam long kum ta de nam pi su thu e ka ta right amen. How many of you are excited for the word? Hallelujah. Wong Henry ke jing wat ke Jingiatiplem babha shauble da ka jing pin mi pat ya Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Tiga moment ke Jingiatiplem jong pi skap ba ke Jingiatiplem jong pi kun bi jong blai hadin menta phila ban shania. So what is conscience? Conscience to again conscience is the voice of your own spirit man. Ke Jingiatiplem ke ka sur jong ka mynsiem jong pi. Amen. Hallelujah. But ta kanau berborang ngi ong ye kabak ngi ong ru ye kabak ka inward voice ane ka sur. Amen. Haga jing si syaf tip nam dapi sngap ba ka tin pareng ka waina ka lenti ka ba sngap ba ka lenti ka ba ningkong tam ka ba mynsiem ko jong blai uyalam me ka jing em jingi ka de lamba ka ka jing flash ai rangkat lening ong ka inward witness ngap ha ka siu pol chinong rom long ba pra khot ba khan riong an puli phi nam ta ka jing bantoi nam ta jing ilang baro shopping in let chikani ka banta ba ni kren bania ka ni sngi ngap ha ka long ba pra ka khot ka ba khan riu ngap ha kalau ngapa pra ka dekot ka ba kan riu pitip na ma ka jing em jingi mynsiem ko jong blai u assign you mynsiem ko jong u banyarap e ka jing em jingi amen amen. Romans chapter 8:16 samba siu pol shnong rom long ba pra ka dekot ka ba kan riu nga kwa pin skap bania wong uta mynsiem hi ken ya pla shai rengkat bat ka mynsiem jingi bangi long ki konu blai amen. Terus ngapa? Ngan buk ni ko bagi jengkeli. Lada ublay u idon kam. Lani ublay u idon kam bakalong ke ka badon kam ye pi ban tip ba pi ki kun jong blay lemba ke jeng pla shai rengkat de nem. Kemuat ke baro ha ka jengem jong piru ban yalam ka diga baning kong tam ka diga jeng pla shai rengkat jong mynsiem bukot jong blay hi. Amen. I say this in English for the benefit of all of you. If God counts it
considers it important for you to know by the inward witness that you are a child of God. That means all of your leadings in life, the number one way that He will lead you all your life is going to be through the inward witness. Amen. Kajing pelajaran kat napa ko dok not jeng pi. Amen. To, ketika ketin jeng pelajaran kat ketin witness, ketika ketin ke bagi yo haka yang syari, mo courtroom sekarang apa? Bau nono beriu yang haka witness box. Denam. Kalau witness, yang haka witness box, udah tahu beriu usaki ngiang mo, ubelayu iya kan nono ke jengja, uberana kamat jong judge, but udan advocate denam. Ong keli jeng keli uni beriu ong hatu me yo ina me kata ke belajar. Uni ubasaki usong baik hot le ni em denam. Uni usaki ju explain. Usang bay hoi nem, te baru bor ke jeng pelajaran kat jong mynsiem bukuj haga dono jeng pi kalong tai. Doesn't explain. It's just a knowing within. Kadi tang ke jeng tip ke mana syapo pi tip ba kadi no play. But haba kawan ke jeng pelajaran kat na mynsiem bukuj jong play karena artli ki ke bayar rengkat ba kata. Ke jeng sup ba ke jeng kemen ke jong play ke ya rengkat. It accompanies along. Stunam. Amen. Te haga jeng jong pi ke nugo ba pile siapa? Lain api su bot tangi kini ki artli ke pangan kerana ipi minta kesingi deh. Haka jingim jom pi dengan kuat menong ipi, ka jingim jom pi kanong prosperous pa. Kan roy ke jingim jom pi balai, bapi ngap kan giang ye ke jing pelajaran kat bat ru ye ke jingiatiplem jom pi. Amen. Which is the voice of your spirit. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Toh. Let's tiu pos nong room kalong baar dekat bekat sau kat san. Ngia keren me ke jingiatiplem namar nganget ba. Kan ya rap ke jing jingi ong baro ong ke jingiatiplem. Kalong ga baar ke jong tiu pos nong room ke dekat ke bekat sau bar ke bekat san. Ngakwa pin ngap kan diang bahai ke ke ba u apostle Paul Ukren ye ke gentle ngap ba. Namar ke gentle lim shimla ai ke hukum. Uang bawa lai ke gentle kim shimla yo ye ke hukum. Henry ka hukum la thok ka dok not jengki ka Bible ka ong sampa. Ngi men chuang ngi kam yo ka hukum denam. The Jewish people got the law, not we, right? But how come we know what is right? Ngi tiap balada ngi peniap beriu ka pop denam. Ngi tiap balada ngi lek ka kamauria ka pop denam. Ngi tiap balada ngi tu ka pop denam. Kumrang ngi skong tu e kata. Kata ka ba syapo jengi ke jingiatiplem jengi ka ong ngi ba kani ka ba phile ka day kani ka ba phimle ma phi ka ka bam day. Kadi ka balik apa pi denam. Amen. To, stiu pol sinong rom ka long baar. To, kan khat ka bakat sau kat san. Ka ong gumni ini puli lang ini khat sobha. Namar haba ki gentle ki bam don ka hukum ki le na la ka kenjatan rai. Ya ki ru ki jong kata ka hukum ki ni haba kim don ka hukum ki long ka hukum yala di ka Bible ka ong. Khat ka bakat san. Haga ba ki ya pen ya ka jingle ka jong kata ka hukum bala syap haki donut jongki ka jingiatiplem jongki ru ka pelajaran kat bat ki jing perkat jongki marker liang parlok ki daya mudui lani ki daya sat pengsan yaki. Amen. Ka jingiatiplem ni pi berbor kong kani ka boleh pi ka day kani boleh pi kam day dinam. Amen. There's always a fight that's going on inside of you. Amen. Hallelujah. Ngakuap ngastenat mereka ketin kasih. Kita ngi dekat Bible sebang mau pulih ketin kasih. Kastenat bahai kini ka omnu skap bahang ni ngastet ka syai bahang ni. Ka omnu ngan pulih mangi pi. Haga ba ki pen ya ke jingle jong kata ka hukum bala syap haki donut jongki ka jingiatiplem jong kiru ka pla syai rengkat. Amen. The conscience is saying, lara ka sumut der ngan su anuk sai pi kong peniap beriu. Ka jingiatiplem pi kong tam de pi. Sunam. Ka pla syai rengkat pi ba kari ka pakala kata. Ban perkat ban peniap inu denam. Amen. To a degree day ngalap orang ni ubam ngai ru ulahi ban syania te ya ka jingiatiplem hanrem dei pat ban syania umla ban syania teli ya ka jingiatiplem jong ubam ngai kan hanre ubang ngai ula sunam namar ubang ngai haka donot jong pi ublela tholot ika hukum ko jong ka Bible kong. Amen. In your heart he's written his laws.
And the new covenant is that way. Amen. Haga jutang apa thamala thoi ke hukum jong boleh ka dodot jong pi. Amen. Terus ngapa? Tuh, ini dia pai kendiat sebening kong Timothy. Barangan sepensyai pi kum no ba mynsiem buku jong boleh transmit aka syapi ngapa lembaga Jingiatiplem. Namar kani kan nyarap bi pi step nem namar Hagapor ka pa pimpay perkat de. Udi mynsiem buku jong boleh siapa kerana pi pi pim tip pakai ka udi mynsiem buku jong boleh. Pimut ka datang ka ji perkat jong pi hi ngapa. Ya kan no ka badai ngapa mo. Baningkong Petros baning kong mapingat Timothy kalau nong ka baningkong ka dekat ka basan nga kwa pin pei bai kini. Baningkong Timothy kalau baningkong ka dekat ka basan. 1 Timothy chapter 1 verse 5. Ka bon mai ki dekat Bible ha ka bade ba Jingiatiplem nga hap jet ha ka jan miet ngapa. 1 Timothy 1:5. Can somebody read in English? I think somebody can help. Read sama. Menurut ayat ketin parang pulih jam nang tu. The purpose of my instruction is that all believers will be filled with love that comes from a pure heart, a clear conscience, and genuine faith. Baik sangat pa ka no ngan pulih pi ka ketin kasih sama dekat besan ka no. Henry ka jing temu ka jong kata ka hukum kalong ka jing i na ka donut bekut bat ka Jingiatiplem babha siap pa. Okay? Ka Jingiatiplem babha, ong ka Jingiatiplem babha. Kamu ka Jingiatiplem je pi kalau ka Jingiatiplem babha siap pa bat ka jinget ka ba klamar sap. Amen. So there is love, there is conscience, there is faith. Siap pa gini. Kani ka ika bang kwa pinyo i kani ka way. Ha ka jingim jungi siap ba kani ka ba Apostle Paul Ukraine yo Timothy kumunong hikai siap kumu pastor jang balang po Ephesus. Heringa kwa pin shai pi kani ka way siap pa. Uang ba ka jingi kai jong ka tien ka jong blay ka no ka jikai jong ka tien jong blay ka ba piyo ka ba day barabor siap pa kan pelongi pi ban i iki way kan pelongi pi bagi Jingiatiplem ka babha kan roi ha ka dono jong pi ka balai pinya jinget klamar sap wong. Good teaching will do that. Amen. Kanono ka jikai ka babakla barbor nga kwa banong pi ba pi jinam ka jikai ka babakla barbor ka penlong reserve pi. Ka penlong pi ba tang ma pi badai. Ka penlong maladi ti pi. Hene ka jikai ka ba kabalong pion na ketin mulai kabadai kapelong pi pin iet iki brio lena ndai da mo siet iki brio da ka Jingiatiplem ka babha ka Bible ko ong ndai da kata ba ka jinget ka bakla marsap ka ketin jong mulai ko ong. Amen. That's what good teaching will do. Amen. Amen. Hallelujah. Ka bomot ngap bai kini ka way ka Jingiatiplem jong pi ngap ba karon jinget dai ba ka kom ya jinget jong pi kriya jinget jong pi. Lada ka jinget samba lada ka jingyat jong pi samba lada pim ya ka jinget ka Jingiatiplem pi kan ong no ka tu ka balek ma pi kam day lada pim ya jinget samba kalau ong no ka Jingiatiplem pi ong beli am tarin em namar ka Jingiatiplem ka babha barabor kan mynsiem kan keren ya pi ba pinya jinget. Amen. Hallelujah. Amen. To walk by faith, to walk in love. Hallelujah. These elements are very important. Skapa. Balala pi pet benia ba shibet ngam pli pi ka ketin ka jong blay. Ba don ki brio. Balala ki la yo snow tani ki jikai ba kla ka jingim juki ka Jingiatiplem juki ka klumar. Kim tip shu di ka no ka badai. Kim la shu ban shania ka Jingiatiplem juki balai ka jikai ba kla barbor ka penlong confuse pi ba pin snap kan diang ka sur ka jong blay. Amen. Tapi syong-syong haga jikai bakla kan ialam kan pelukul mari pi. Kita kata, it'll hurt your conscience. Piong, ngasu ngap. Tak kena oi pi, wan juk penlej por, man ngap ke nunu ke jikai ne ketien jong blei, man ong ba ngasu kwa ban ngap ti, kwa ban ngap. Lara pi pas thu bai ke jing san ke bakin jam sim ne dia, na ngap. Wan mangar ko brio jong blei, kidon ki ke ngam ngap hi ken diat ru. Blei it just disturbs you. It disturbs your spirit, it disturbs your conscience. You understand? Right. Amen. So it's better. Kiron ki kot ki banga ha du mentai kiron ki kot ki banga
ngasu ang trying jendala light mga nampuli tikot na makidon kikot ki mga ngapuli ka ba, it doesn't help me. It blocked my mind. Amen. Amen. Kau ini tadi kikot ki mga puli labun bul sam syuang tadi kikot kini. Breaking Generational Curses. It's a very good book. Powerful book. Huh? Right. Now. Don't read that stuff. Don't eat that. Amen. What ang pastor ni haban ya dwai pi ban penjat no gini ka jing ka jing tim ka bayar pateng hayeng. Kwa ban ong ipi ba ka snam ko jong Jisu kala biang. Amen. Kala biang nam ta ka jing im jong pi. Amen. Ban pen kedia e gano ka jing tim ka bawan her pateng. Sama ka jing her pateng deh ka terekam yu bam nget. Ka curse. Amen. Ka generational curse ka terekam yu no yu bam nget. Amen. Ya ubah kam terekam syu. Amen. Hallelujah. Amen. So don't come believing that you are generational curse takadaw. Aku apa nong bang ngi mentangi em hakapor ka ba ki brio ki manra naka testament ka berem bangin em haka testament ka berem. What em haka testament ka berem? We are supposed to live in the new covenant. Amen. Singap ba? Ngi pulian ka testament ka berem, ngi yo ji kai ka pangila kalong ka jing mahaming ni ka testament ka berem, ngim em haka testament ka berem. Amen. Hallelujah. Amen. Ngi em haka testament ka betumai. That's why spend most of your time in the letters. Amen. Hallelujah. Don't waste time. A lot of people, I've read this, I read that. I thank God, but ngamong ba anything, but I spend most of my time in the new covenant. Ngamong bam de ban puli testament berem ha. Don't tell me, Pastor. No, I did not say that. What I'm saying, spend most of your time. Penlot kapor ka ba bon jong pi hakishiti. Nama kishiti to ya pi. Amen. Ya pi ubangay. Amen. Hallelujah. Baru ki kai bakla ki bami akhir kasi menta ki babon bahane ki lek ka babon ma ka mixture jong testament berem bat batmai to nanta ki babon ba ki jing lek niam ki mi na ka testament ka berem. Amen. Mynsiem tayong orang ipis ngap ba ka gawi ka khna ka ban hapreng ka yo ji kai ka bakla ka pasir kai haduk kata-kata haduk mangarong ka lengo pitip nang ka ji kai bakla haduk ba ki ong balada pa mi no nang ka ji kai pa ban suicide de ki pa tho ka suicide note ka orang ipi ka ji kai ka rang kum tam ta. There are some of our Kasi people getting into that teaching. Là pi mi na kata ka ji kai pi tho ka suicide note dala di bangla suicide balai baki ila mot ban mi no nama kala pun kulmar ka jing im jing ai ngoi ublai nang dan kata ka jing pelai ban mi no mo. Amen. Takadaw mo pi value the word of God. Amen. Nyo ko ari ka tien jong blai ka ba pi snow ka jing im jing pi. Amen. Amen. Ndai tang man long kinong snow long kinong puliru ya ka Bible. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pila ba pastor na ikata ba ang mapi? So ba pan ikot kat na katin jong blay? Ngi barbor ngi jong mo in our church kala jong pi barbor. Ngam ong ba kay baro ka kay manginang ni hot. Amen. Dapat ikatin jong blay ru kadon nem. Amen. And I give you that liberty that you can come and say, where is that in the scripture, Pastor? I want to know. Mo ako man tip ko na ikata, nem. Amen. Walang gumisem itu barang syukaim, syuang ba isentor kum ni. Kat ba ay warna ki kimi na ay ru mo, ang ba isentor ka kuma bambay tamos bambay kat bayo ti. Huh? Don't be like that. Be like an old cow. Eat the grass and throw the sticks away. Amen. Ba mi uplang berat no yudiang ti mo. Dinam. Kamasi ka pala expert ban bam plang kalau kumta te ka bam tang yung plang ka no yudiang tak mo kumta re ki kai ngi hable ka ji em jingi. Amen. Bali na krane kata ka ji tiplem jo pi ka nyarap pi ban identify ka ji kai bakla. When you pay attention. Amen. Hallelujah. To skap bangan speni pi ngan demonstrate pi ka way skapa. Ban suk pi ka ni skapa. Habang ong ba ka jingiatiplem ko ka sur jong ka mynsiem jo pi skapa. Namar baro kini ki lai banta jong ka jingim jingi ka don ka sur skapa. Ka sur jong ka mynsiem ka jingiatiplem. Dinam. Ka sur jong ka met jong pi ka jing snow. Ka sur jong ka jing mot je perkat jo pi ka reasoning ka ba pi perkat perdan. Dinam.
Amen. Lana ke jong ke surga don. Hallelujah. Amen. Des ngapa? Haba ke jingiatiplem tu pi ngapa? Haba pi yok sngowi ke nai jingiatiplem inward voice ka ongum ni. Ngan chu anuk sai pi. Ka ongi pi ba. Ngan anuk sai pi ko we ke banyarap pi. Ko we ke sngi ngali thiet ruti ngapa. Ada kata ka besuk bun ki kai ngali thiet ruti ngapa. Hang ti hapo warjeri ti hapo mau karmo. Tiap tu ajan bas tanat ma tu jaka. Tengali thiet ruti mynsiem ko jam lewang. Thiet sa uway ngapa. Tang yok sngo thiet sa uway. Tengah pada ke jingmut jong asama ke jingmut jengi berbuat ke kuaya kun kuang thiet liu tong way abang thiet liu so way abang way la dap te hiang mo tang thiet tong way ruti berbuat wong thiet sa uway ngarung aklem bunya ngam tu thiet sa uway nga thiet sa uway amen ngapoi hai hiang apo ret sam thia kiwan ki brio ban di sha skapa kim dan jing bam ngong are uni ui ruti nga thiet extra mar belai sel dia la thiet ma pleng mynsiem ko jong blai uang man thiet sawai mbe nam ta yela dia nam ta ki way amen akan tip kata what I mean is I knew why the Holy Spirit told me to buy amen to skapa I'll show you how it got transferred skapa mynsiem ko jong blai skapa ka jingiatiplem jong pi ka bre ka sur jong ka mynsiem jong pi skapa dei skapa ka ni ko way mynsiem ko jong blai ukran hai ha ka mynsiem jong pi de ne amen. Ka jingiatiplem tu pi ka shim me kata ka transmit shapi. Ka penkiu sha ka jingmut je berkat pi kong. Are mong tahap thiet ta. Samba. Amen. Samba ka mynsiem tu pi ka la man transfer e ka e ka pio ha ka mynsiem la man transfer se ka jingmut je berkat tu pi. Kawan na po ka inde na bar. Orang ka sur jong mynsiem ko jum leng so da gini ki skor. To ngakwa baro pin ngakwa baro samba pin bat ya ka skor jong pi. Everybody. Come on. Bat ya ka skor jong pi. To. Kumlei sibun samba. Nei baro na pi rum ta pi pas tu samba. Ka skor na pi kam dei tang ka tu. Ni abang i ong ka skor barbor ha ka jinglong do jongi kini. Kadang ka skor sa kawai hang ni. Ka skor ka pakan jaman mynsiem. Amen. Kasur ni nang ni kawan napo. Mynsiem ko umla ban kan skor. Balai. Namar ba he's not a physical body. He doesn't have a physical body. Amen. He speaks in the realm of the spirit. So nam ukran ha ka pertega bakan jaman mynsiem and your spirit ka mynsiem de pi ka de ka contact sa ka pertega bakan jaman mynsiem. So nam te mynsiem ko do ukran ha ka do no jampi. Ndai de gini ki skor. Nga kran nga mga pi os ko na gini skor. Dai nam. Amen. Hallelujah. Amen. Are you listening, church? Yes, sir. Ni mo syara ong ba mong you pek ini kawai ke jing bakla ka ni plem ma kata semen ka berem. Ublay ukren na beneng mo layo asngo bri jong blani. Moses layo asngo mo. Hang ka mynsiem. Amen. Amen. Haga por ka ba ublay ukot yo Samuel kan mau uilai utia lang din uilai dan lang tu ublay ukot yo Samuel ke judge Samuel le chu ilai pi kum bekot me le biang haga balai sin ulai ong pe cheni du sur kari sur jong blay la me ngahang ni trai shakri jo me usngo kren mo. Amen. Kami usngo de kini ki skor tambah teng ngap ba teng haba mynsiem ko jong blai ukren I kumba pi osngo da kani skor ndrem de kani da kani hipat u kren jam ru. Amen. He speaks from the inside. Hallelujah. Amen. Skampa another thing for all of you young people mo kiba pila kibla shong kurem ai go ublay kibra na ka process kibla ya shemru ai go ublay skampa. Hapor mga kendo maris skampa kani ko ka balong plam ha ka jing skampa ngala duai ka inde mga klam duai ngala duai dia ka nga kendo ko ka ski mynsiem ko jong blai ong nga ba ini ilong itnga jong pi ngarang yalang samla ba di dang arpoi snem skampa bangan ong ba in salong ilok jong ala pet nga trai maria ka por skampa mlaban handle le ka tarinam piap nang lano pin ong ka tarinam 21 years I heard that. She's gonna be my Henry Samba. She posts nem nga up la no, she la no kampoy kata. Ka ba din nem.
Nam juga beroi kibrio penyalang slam tanah ke jena samla balai kordet bah sama. Habang ong kordet bah ka pemut bah kada ke jingat lenti ke jong blay ke jingem jong hanrek da slam tan barbor ka penlong betai no EP. Ngala duai bun sin ngong trai de ne kam de na me kan de brio de ne kam de na me la bun sin blay kadai man ka por mga duai kadai la bun sin la ko am het kti no. Atrai morir long kom ju kan de tang mga. But that voice hold me. Ketika bangai sono blay ka batte kan pok donut. Amen. Phim non kam ban long ban kiu kadan ha ke jong mynsiem ban yo sngoi ke sor jong blay. Ketika hok jong uman u balanget ban yo sngoi ke sor ke jong blay. You understand? It's the redemptive right of every child of God. You don't have to have a spiritual growth. Oh, ap samurang la san ba kum pastor teng sa yo so. Ndai kum ta. Amen. You can. Jeng sha ka bubun ma pilay osngo. Hani phim tip ba ka de ka sur jong blay ne jong phi ne. Phi tip nam ha ka bai dei ba ka jingiatiplem sngap ba ka julong kum ne sngap ba. Ha ka ba dei ba ka jingiatiplem bar bor ma ka de ka sur baru biong de ka sur jong ane jong blay nam tu. Namar kami na ka jingiatiplem jong phi ta ka raw i kum ba ka de jong phi ka sur ma kam dei. Kawan nau mynsiem ko jong blay sto nam. Tiki bubun ma ki bri kyong pastor nga confused ba te kare sur jong blay ne jong anem to kawan lamba jong phi te kare jong phi ken ka sur jong mynsiem jong phi te you not are you catching what I'm saying? Amen. Kare ka sur jong ka mynsiem jong phi hi u ka mynsiem jong phi ka yo ai ka sur now mynsiem u ba ai ka jing kren ban transfer sya ka jing mo berkat jong phi. Amen. A lot of things in your life. Amen. Ong hoi palam pi ong ngap ke jingiatiplem. Ong bia ong ngap ke jingiatiplem. Amen. What you kentai ke jingi what you violate, what you late persya ke jingiatiplem ka bawan hapo jong pi. Amen. Amen. Namar pi persya ke jingiatiplem ngap habar bor mynsiem buko jong blay udai u badon buram. Lara ukran chikane pi pilek bom sutnyo he'll keep quiet. Haba ong ngap jar ka bonum e pi kum tu dai pin mat jing e te dai bonum kran men kai u pin mat jing e sto nam un e pin mat jing e and then try ngakala ka mamut ha ka ta por you give me permission to speak again. I'm there to speak to you. Amen. Ngam kran men e pi. Amen. Tara ba biron ki rai ha ka jing em na phim su thu ba ba shim por ban duai. Don't be quick to make decisions in life. Amen. Kam tam ba kuno ka rai ka bre ba ka jing em jong phi ka ban ka ba shakmat jong ka jing em. Amen. Kala malong ka business jong phi. Amen. Kuno ba phi le. Amen. To ngi le shu shi ki khot Bible. Le cha still posh nong rom ka long ba khandai sa ba. Ong baro aga jingiatiplem. Ketika sur jong ka mynsiem jong a. Amen. Let me give you one key of bapin so thu ka sur ka jong mynsiem buko jong blay. Haba pi perlu por ka ktien jong blay. To le choi sti pos nong rom nong ba khandai to ngan sa IP ka ibang kwap nong sa ba khandai. Khandai iwe. Halap nem? Jingiatiplem. Khandai iwe sa ba ka ong neo ktien jong blay. Nga kren ya ka ba shisha ha ukres ngam lam ler ken ka jingiatiplem jong nga ka daya pla shai rengkat bat nga ha mynsiem ba khoj sa ba. Amen. Come on, I want you to read your Bible. Come on. Kwa bora pim pule jam so ba. Nam ta ka jing mentoi jong phi hi. Nga kren ye ka ba shisha ha ukres ngam kren ngam lam ler ken ka jingiatiplem jong nga kadaya pla shai rengkat bat nga ha mynsiem ba khoj. Amen. Ha mynsiem ba khoj. Amen. Hallelujah. Kan people ada traffic light ngim sinim dan traffic light musyala persang man bu ma. La persang man bu la invest ka pisahan re la khlem lot ki traffic light te.
don biro traffic polisi ni nam te ke traffic light berborder light li kirong ni nam mono law no kirong light li ubasau yellow and green right ka purpose jong ubasau de gong sange ni nam ubastem no pe ni nam ba green ngamot ya ni nam tik ubasim bu khot long kum ta don ka por ka ba po jin ping red signal basau sange shwam ta ba doi shwa pa long ban le ki ni ka kam pat das dan kata kajing pla sai dan kat apa don nun ap shwa ni nam ki don ki por ka ba sim bu khot jom le kwa ai pi ba pin doi shwa amen amenและสิ่งที่นั้นกี่เกี่ยวกับพิบด้วยกี่นั้นกี่เกี่ยวกับกว่าแบบพินโซทัวกว่าแบบพินเตียบหากนุกกำกับพี่เลี้ย that's why he's giving you a signal red one stop amen amen look and go green signal ก็หมดอยากจะขมัดนี่นะ green signal ก็หมดวะหากนั้นก็ green signal ก็หมดadaก็จึงคอมเมนต์ก็จึงสุกก็จึงสุบังมั้งkadang kataก็จึงpersyak kataก็จึงคอมเมนต์kadang perkat ya kata ada so tenat bah siapa bahก็จึงitu pelam kalau ngom ni kadang perkat deh nang so tenat amen siapa lara ong menta ba pinyo ale chenu ka jaka pila dwai te la slam kumi ba na ba di mo kita ngawan su ka jaka ka pila akwa ngatara kadang perkat tu ka jaka wow ka jing subang ka dodut mo ka jing tip lem ru ka rash ka dinam ka kamen de dinam siapa ngan peni pi ka tien jong blai baro ki brio jong blai ki ba thoi ka bible de ki long kum tahi they seemed good they had ki don ka ni ka jing tip lem ka ba ha po ka dodut ba ka ba ka ni Lukas suong ngarang ni jing tip lem ka ba bangan tho chapang u Jesus Christ sama ngan peni pi na ka bible de kata ba baro ki ni ki brio jong blai haga bible kam ki apostle pi puli bha shibon ma ki ni ki jingja everywhere you find the word it seemed good kaslong ka babha so tanat man perkat e kata ada ki jing tip lem ka ba musim bu kho jom le lam ka jing mgp pe lukas iwe amen lukas ang bening kong khot ba sao sa ba ajan kot ya syak bangan ni kejan miet lukas iwe dekat ke balai ba besau de pipuli lukas iwe lai bat sao sama kini dekat bible kai nga puli iwe lai bat sao ko umno kala ibet hangaru habangalai yayit biang ya ki baro na duk ka ba meningkong samha kala ibet hangaru samha kumnu yo kata ngala ibet hanga ka jing tip lem jung u denam kete parangong it seemed good to me samha also having had perfect understanding of all things from the very first to write to you an orderly account most excellent Theophilus ngapa ngan puli lo kini record wong ni wong a Theophilus uba bahatam ba men yo tips kem ya ka jing shisha shapang kita ke ru hakiba me la yo hikai amen he wrote the account of Luke and the book of Acts it seemed good to him amen hallelujah let's ki kam ki apostle ngan pen EP arti ki record ajan kot mo ya syak pan nga kam ki apostle pitep nem kani ki tip lem apa ka krenning iri kam de ha ka por ka papi pim poi perkat nga ki don kini kita yo ka ba ki don ki jingkran ki bawa napo ken ka ba ngames ka bo de ka ba kraw hane nga klem nga ngem melingan sale shibet hane ka de ka sur jong munsim bu khoite ki tip lem jong ha ka ong ka kren nga amen is a voice of the spirit through the conscience right nga klem nga le bam sunyom ne sale shibet thama pleng ong mun sim bu khoi jom leu la ong pleng nga van le nga pa de nga le bam sunyo le kum nong por ba kum kata kan la ka bomot state amen pitep nam kade ka way nga kwap no pi ba be quick to repent whenever you violate the conscience of your spirit amen what dum shim sting manong am lele phim what jong lele amen
Lalu mynsiem buku jom leu train ni pi bo ni alam ni ke jing im pi kum ta hai ki barit suppose kanu no hai ke jing ma la pi piong mlele ke ta kanu kum long denam ke jing yap jong ki banget siap ba hai ki babon ki jing ja pi mo mynsiem buku jom leu klam mahamiki uladap mahamiki. Amen. I'll tell you 2 incidences siap ba ban percaya ke ni Hagaway ke singi ipairan goti ka slap jor bhai nya kali nam taki officer jengki nga hieng ngadon mynsiem bukhot jong leong duai nga duai mynsiem bukhot nga kawan bangan duai nam tai pa nga duai nam tai pa nga duai mynsiem bukhot jong ble kawan ka ka pedang nya ka poi hadu ka kali jong ki bakal ajan ngam jelop ko nga kwa panong pok goti. It happened for real. Amen. Shumud dor la ngam duai ka to ko por, what would have happened to him? Amen. And now that's a serious thing. You might say, ublay unle kumno ka pertay. Lamda ublay prong kami ubanget. Banduay. Amen. Hallelujah. Amen. God will not just come from any realm to do anything like that. Amen. Kandon ka jing duay. Kandon ka intervention nangi. Amen. U Apostle Petros kami naging bendi kumto. Kada ka jing duay jong ki banget. Ublay upai ki angel. Hallelujah. Yau angel. Hallelujah. To deliver them out of that prison. Hallelujah. Don't you think the prayer of the saints does not kamde ka jing tray lang but ublay ka day. Amen. Kabaar. Ngikin mau mynsiem snem mo ipa jing iparbai ilet bam kana na office kakala kali jing In the morning before he went for work, I prayed for him. I did not know, but I just prayed for him. Ngam tip no kan long. Ngaduai kata ka jing yam hapo ka don ngaduai mynsiem bukhot jong ble. Ngasukane izin aja kier ka jong ble. The one na meet why os ngom ta. Ngapre kham da ki than kata ka jing pra bale ong try ngai ngo ime. Try nga pendem su mynsiem bukhot jong me banduai. Ngai ngo ble tang kata. Amen. Hallelujah. In certain lives he could have been a lot of things would have happened to him. Nothing, no scratch, nothing in his body. Amen. Kasupang tu kamet, kasulong tu jerem, kamdon kawai kadak ru kadak mong kamet jungi. Kala hong pong kali yang ipi. Amen. Now that's a serious thing, isn't it? Yes, sir. Amen. Ngasu ai pi kinuksa we arteli samba. Baga jingiatiplem jong pi ka kran bon ki ke kalok nglo ka jing duai nam ta ka jing em jong no juno. Kam na dei tang e piru. Samba. Kalab na ki we ru ka jing em. Amen. Hallelujah. Come to apostles. Come on, church. We're going good. Are you learning something? Yes, yes. Take along over Katsan. Come to apostle no Bakatsan. Pikamau em hapo Jerusalem garon kawai ke jengkul mar ka bami skabha perengki bangej. Bakidon na ki parasi ki bawan ha ka balang hapo Jerusalem ki bapunkul mar ki bangej. Ki baong namar ba philap padang yu Jisu menta phihap ot share ye phi. Kini ki bangej ki bawan gentle ki ong kumlu kum tamo ngila padang yu Jisu hapan ot share menta. Nasi bon phi masuthu tani ka ten jing ot share circumcision meaning every male child had to be circumcised. The private part had to be cut. Blood had to be shed. That's right. Amen. Amen. Tikini ki bangai sama khatsan iwe puli nga kwa pin skap puli tu khatsan iwe shwa nganza puli pi ka khot ka bar pu prapat sama khatsan iwe ka umno sama khatsan iwe ka umno ngini puli lang tila dan ki briu ki belawan hiar na Judea bat kila hikai para bangai ki ong lemda ot share pi kat kum kan niam ka rukom Moses pimla man yo la yem nenam you're not really saved unless you are circumcised. La don cibun gizi kran sepuli mapi long bakhatsan kabala pai apostle Paul bat yau Barnabas kumta balik ban keli balik ke Jerusalem haga Jerusalem kalau don gaji kran kiong ba em ngi nembuk kendon ni ki gentle la kila pliang yu Jisu kemdan kamban ot share rekat tu kat ning in ong ye pi ya kaba kan long kum ka jing yarap e ka jing im jong ki siap ba ke e ka ba ki ong ngakwa e pi ba pin puli ye ga khot kaba arpu pra khatsan arpu pra siap ba Skamba what ki brio jong blai ki pastor saga balang u Jacob u balong u pastor rang ba jong balang apo Jerusalem ma u bat kini ki wekin ong yalam ki ong kum ni skamba khatsan arpu pra piranang tu to naba kala ibet ya u mynsiem ba khot bat yangi. What does it say in your English Bible? It seemed good to us.
It seemed good to the Holy Spirit and to us. Ngap ba? Nabakala ibit yung mynsiem bukhut bat yang ngi kumno kata ka jing ibit ki so thu kata ka jing ibit na ka jing tiplem ju ki sam ba bat om pen kit halo jong pi ya ka jing kit ka ba kham khia na lor kini ke ru ki badon kam ba pin kan riano na ki aka bala kenya ki blai thau bat naga snam sam ba ong bat naga snam ong bet membam snam ong bet membam snam ang buta ka ko hukum jom tama sam ba debatable things kan ba but na ki bala khrwat but na ka baklim na kini lada phi sumar kendong yeladi phin man bha ken khublei ong samba samba ke jing bam snam ni sha kam don area mak tas pun thmai hen re ka long unhealthy kam long khoi ki blood eaters kam pitep nam ngadon kani ka wei ka ngayo something that really helpful to me. The people baniya bahai ka testament ka borem yaki dietary laws ka ba ubleo ai ki yaki kon Israel ken kide ke baniya rap e ka jing im jingi kiron ki bam ka bagim de ban bam te bangin Muslim sa ba bale ban Muslim pitep am ka don jingi de bar kai ka ba pi bam ban Muslim ru ha tangwan phla jingit ban Muslim ka pat biang ho ya pyong ngan phla try man pen hon yang ada come long you are namar ka met nabi ka mi na ka domet pia ban sumari ka met nabi ka ka babi ka domet take care of your body amen nga ban trinya lin ta tip ban ban sumari ni ka met ban Muslim hallelujah nga ko ai ban Muslim mo si Polish po Kataka de testament we can live by. Amen. I know that a lot of you may say, some people may not live as according to your faith, but you have to train yourself. What mut ban shu Muslim bet kum tu. Ka jengek ka kom sumari pi ka met ru ka ka jeng khli jong pi. Amen. Pitep mi ki bisai nong ban bam. Ta. You bam ni daski ha ban. Ya ki bala ju bam ngam te pi te ba mo ki naga skang ba. Untuk Adam lari unen agate, pula bami ubusan. Amen. We cannot eat everything. Samba. Wala baro ngila man baro ke Bible ko umno, baro ke jing tau ke jong blai de nam. Tapi puli bau Timothy ong bala bam de ke jing de ba ai ngut de ba kentang de nam. Hendai kam de lot baro bala ban bam pat. Samba. Ya kata bro kam ban syai ban ke tinu blai. Not everything you're supposed to eat for your body. Well, everything is created by God. Not everything you're supposed to eat. Ngambu hukum mi pi kata skap ha. Henry ke ka banirap ke James. Balai mo beli ong ka jing bam do snyang. There's some connection with that for longevity kadan. Amen. Tama palat ye ka jing bu hukum ke jing ai jong blai kan ka bangin Muslim. Amen. Ka bagi ka met jingi. Henry ka kwa banoi pi kiran ki ke te banirap ke jing em. Ngam ong mo pastor ong bet pion bam do snyang. Ngam ong kum ta. Akhlem ong kum ta. Amen. Uji sule pin i ba ubam tang hoi peleng dok belang mo dos. Dok kha my favorite. Ya ha ngau Jisu dok kha. Amen. Tamang ngiyok sini mesti ke seafood kan. Ngiyok ke frozen food ke bala sembam ta. Siapa? Amen. It seemed good. Siapa? Aku apa boleh dekat baat pufrasisin. And it seemed good to the Holy Spirit and to us to lay upon you no greater burden than these necessary things. Amen. Amen. Kani ka deka rai ka bagi shema ka Jerusalem Council na ka menta kitu ki banget yang tu. Amen. Kani kam long applicable for everyone. Kemendai. Amen. Pitip am pi bam ka jing bam kalau pakinya sebelah tharum nele. Na pi bam ka jing bam ka bala kanya ki belai tharum nele na maru belai thaum dei eru em. That idol is nothing. Amen. But singap ba? Hrei nam ta ka Jingiatiplem jong pi but nam ta jong ki wei pia bang. Pin mo pin bam ma pi tu tu ba dang tolot ka jingit wang. Kum ni bam ka di ka bam ma. Te finom pen thot ki wei. Bau ji sulayap nam ta jong ki ru te pi wa do pen thot ken yu ti baret. So nam. Amen. Those are instruction in the Bible. Amen. Ban bam kwai mlele.
Hela ka man thot you no uba dang khlong hau trai ong kumnum no piru pi bam kwai. Perkhat lagi Jingiatiplem jong kiwei rum dei tang jong la jong. You understand? A lot of people we don't understand this. Ngong ko Jingiatiplem jong ni kam le te ngi som le te da bam. Ka dei kan hei kiwei pat yo ka thot nam ma jong pi. Ka Jingiatiplem ba. Amen. And I know some of you, I'm stepping over your feet, but it's glory to God. Amen. You have, amen. Hallelujah. Amen. Phim la ma long ikwe ban im khu ya ni phim bam cha pa yu ko ai mo. Phim la le ông ta. Hallelujah. You cannot. Hallelujah. Kibri kyong mo pastor mo sma briat plat te pin bam lo kan bam sing gom ken. Ma ni mo cham badan ko ai lem no. Tong tut pe sum badan man chun lem no. And really, it's a matter of just two things. Amen. Perkhat bai kata. Bagi don kiki ke bangi le mangi ngi ong o ka Jingiatiplem jingi ka sha man lem don ka jing pandram mangi ne se we ula thot pat namar dong pi. Amen. I think those things we have to consider. Amen. Ni hak ban perkhat kum gi brio gi belasan au try ngi hak ban yat pe sngap ba ngi yat Apostle Paul ong habang iya ndai bangi syuat ela di ke jing jongi ya ki weru ki barang klak ngi haban perkhat dia ki. Amen. La wong gum ni la pi le gum ta pi mya jing i juang pi mod Apostle Paul ong ta. Ni bang mangam ong aspan ong sa ba. Nom dom yang ah. Amen. Hallelujah. Those are important things, church. Amen. Those are important things. Amen. Oh, hallelujah. Ngali chem ni to. Dekat ke bakhat du an pen EP. Dekat ke bakhat du. Kadang buon bahai ki ke hendai. Kan una pipi tip iku ke jingja ha ka pa kan long ka ba. Kan long ka bakhat san hi de pi puli ke dekat ka ba lai pusau pe. Dekat ba lai pusau. Kan una pipi kan mau Usilas. Usilas ha ke jing sha sa ba u let lang bat u Paul bat u Barnabas sha Jerusalem sa ba. Hendai skamba ka mi ke jengya kaja hapreng Apostle Paul badu Barnabas ngapa ba u Barnabas u kwa bani alam biang yu mak samba umak udei samba u John Mark lane umak mo udei u persa jong u Barnabas ngapa tu Barnabas ong ni menyalam ni umak hane u Paul ong ngam tre menyalam namar belai uni ha ketu ke missionary jeni beningkong ulai English lenti ulai pai siang. Kamu long ya yang ini lekte nampak commission lalek posting lenti lek pai no siang lah kan mau yang tu Apostle Paul long menyalam itu nam tre alam you ni kami kerja pering joki there was a sharp thing. Listen, the Bible says contention between them sama hanya kuat berpinyu ya Usilas ngapa Usilas deh ukrem lek udan bet hapo Jerusalem sama kerja you kalau balai pusau kuat pin pet khatsan lai pusau. Come on, let's read together. Henry kala ibet barang no kala ibet sama ya Usilas banda sa shu hangta upol di Barnabas kile shong ha Antioch kile hikaya ber kile alap ai gaktir utrai lembat shibon ki weiru de in pre ka balai pun riu hadu ka sau puwei somba ti anda khendiat singi upol la ong ha Barnabas yang nyelait pai pat menta baginya khmi ikita ki para banget haman la ka shnong ha ka bangila alap ai gaktir utrai kumno ki along Tiu Barnabas ula iman ban shemlok lem yo Yohanes John Mark sama udi Marcos ru ya ubala khot Marcos hena u Paul sngo dei ban shemlok lem yo ni ubala kan ria no naki na Pamphylia bat ubam shemla lem bat ki sakata kam skaba dot balai phunai ong to ngan ai lut nai ti lut ngan yarap ngan kam jong blei hitang len ti wan pai skaba kadai ban ai jing seneng kum ni samba u Paul u klem pediang kloi samba ngakwa pini i kini ko wei samba ngi abang ban map iki wei de ban map de tama ki don ki por ka bang ngi hab ban su thu kum no ngi map da jing start dong blei u Paul om de bo klem map ong to ndengam ni alam sunam ha ong am alam ndeng jing ban no de tama ngam alam samba nang ta kile dei kile khat lok u Barnabas baru Paul but nadu kani ka porm yo so pang Barnabas ngapa katare ka wei ka ba ka Bible ka kran nginget number u Barnabas u apostle jong blay he must have gone somewhere whatever but his name apart nadu kanong bakhat san deni si kmat you don't see him anymore
But listen, sampai ngak pin i gini gawe. Ani polum ngo day ban simlok. Sampai dekat ke balai kunai. Kum tadi lah mi ke jinga sai ke bajur, ong ke bajur. Amen. Ka bajur ka mot lai ta lai keren kum badai mo. Ni ong ni lambai uni sampai. U Barnabas ka kemie jong John u Barnabas ke disparat lai ke marry mo. Ka marry mde ke tu ka marry ka. Ka marry ke kerteng ka babon ha ka Bible mo. Mde tu ka we marry so sampai. Kalau kelan long no kum tahu Barnabas boleh shim no yu Marcos oleh mi no da ka lieng sha kai pros. Ada yu Paul la jet you know? You know? Tas sampai ka jing jet yu Paul yu Silas ka long kum ni sampai. U Silas song adi pas kuala yeng bim tap sang andon sa sini mo. Ngasu ibet bang adi bandai ni pat de ban lek. Terengkat ban mau beriu jong blai barat ba ba sampai. It was a connection in the ministry because it seemed good to him to stay for a little while. Amen. Kalau Jingiatiplem menong, kapahap sangan dan sangan pat kuam ni. Seem good. Amen. Amen. So tenat bahagia Jingiatre, apostle but u prophet. Amen. Peka mixture jong ini Jingiatiplem mau Silas tu prophet jong blai. Amen. Apostle. What a powerful pack combination. Amen. Team. Hallelujah. Amen. But ang Timothy came along and then many other leaders came along. Siapa? Nak pin i gini kan penkut no, ajan kut. Riu Paul jidu Silas boleh no andala IT no ia ha ka jinga ai jong try da kita ki para bangai ba ula lembah ke Syria bat ka Kalikia udah pen scam ya kita ke balang siapa? Ka ba kwa bangan ngakwa pin pet ya gini ke way siapa? Just that scripture up there, ya Silas. It seemed good to Silas to remain there. Amen. Do you know certain divine connections in your life? Kasi ya day ka pakin jaman mynsiem, ka one haba pi sngoto, bandon hakano no ka jaka ublay u connect ipi ba kibriyo jong blay. Ka panyarap ikajik imjumpi. Amen. And his ministry flourished. Glory to God. Amen. Amen. Can you see? It seemed good. Ni sngodon kata ka. Clash yang kat aku mynsiem buku. Amen. Amen. Hallelujah. Ublay ukak penyalam bagi jing jong pi. Barok ki benda jong jing. Amen. One direction from God is going to change the whole course of your life. Kawai ka. Tang kawai te ke jing lam. Kawai ka jing lam ko jong blay. Takada ukak beroi pi ba sha skor kan diang ke bawon mynsiem buku jong blay ukak pi ban le ke jing jong pi. Amen. Amen. Kamlong ka ba kon be jong blay. Amen. Pi mynsiem buku jong blay ukwa ngakop no pi skamba wara ka jing sneng ki khon ukwa banyarap pi. Amen. Kumno ban sneng ki khon kumno ban krani ki khon. Kumno ban krani ka badai ha ka por ka badai ki khon. Unyarap mynsiem buku jong blay pi. Amen. Ngi jo ang ta ka ji kai mo ngala bat skor ba ka e ka baron ha ka donut kamlong kamong ka baron ka donut kren be. Mano ba ngi pi kata? Mano ba ngi pi kata? Ngila syok mai kap orang kadonut keren baik ngam kwa menoi pis kampa ya kata ka jing keren pihak ban sung thu ba kap baron ha kadonut dei ban keren henry kapor kala dei nempat ya kata ban keren kata ka dei way the time may not be the kabadei te ka piron ka donut henry kapor ba ka ayom ka padei no kam jing start dong blay ban keren ha ka no kapor dei nem tengiri ki kon teng bon ki ka padei bari ban keren keren lot lembrom teng ngim tip shu ki khod dia ka bakin pediang kila bitar pen ban dei nem reha bagi keren ha ka por ka badai kan ka jing tre jong blai dei nem amen ngalap ki para jong ye kata ngalap bakala bon sien ka ba teng ngala keren no kum tu ki ne ka dong ka por ngaduai ngapan bon no blai ka keren ha ka ayom ka badai ki para kawan ka jing kala pemot kawan ka jing tre ka jong blai amen amen ngakam keren ni pi ngalayat nanti don we all fail dei nem baro nangi mti ba ong la shu konggu ba ye kata ka jing lam jong blai bon sien ngala fail Hereng ngam sakut sa panang tanga kelabon o try ngam kwa bangan mes ngam pen kok ngo barbor ke pemikiran ke jing jong amen amen namar mynsiem ko kwa ba pin roi ma pi nam ta ka jing he is there to help you he is your helper amen amen a permanent helper for your life banyarap ke jing jong pi hallelujah amen ban yang rengkat bat pi ke porbam dan manu ban yang rengkat bat pi mynsiem ko jong bleun yang amen udai unong ya sai ubab hatam nam ta ka jing jong pi amen so love the Holy Spirit amen
jong mynsiem buko jong blay but ngan pri pi ka wei ka khot ka ding jan met ai ba phin le ba phin sko thu kan diang ba ka wei ka ni ka wei ka jing pen mlien ka ba phiap le ka jing em jing pi pe kitab sam long ba sao ngan pen kot ka ni ka khot ka ni ka wei ka khot ka ba yarap hai ka jing em jong as kam ha in receiving hagabangan yo ka jing alam na ublay don ki por ka bangi hap banang ban penjar-jar le di sep na me kata Masa tadi sekolah aku naik kai kumni. Dale balabat kiti kumni tu. Dale kumni, orang imis, dale kumni. Tang mana pernah pi ulet. Nang lehi kai ke ba. Krak mo. Dia pun jual asyai dia ni. Haga jing iru karang ke por we have to learn to be silent in the presence of God. Amen. Bangin pick up ke surga jong blay. Ngan peli ni record sampah. Kan nong ke sam ke besau. Ke dan bon ki record dengan show IPUA ni singa kwat pin pusan dengan record. Kan long besau ke record ke besau ke besan sampah. Are you there? Come on, let's sweet together. Ketin pareng ko gumno, ketin kasi ko gumno tas sampah. Kani ka record ke best pan tai ji. Jengilang baro aku ni kasingi. Ko gumno sampah ngan puli pi mo. Anong besau record ke besau ko gum ni. Tu sngo shap ting. But what lepop? Tu so shap tiang. Kambiang pi kini record kong. Ketin pareng kong no. Be angry and do not sin. Nenam. Ta. Kong what sngo bitar. Nenam. What lepop? Tu ya sela. But laka jongka donut. Halaka jentia ong itu ya sela. But laka jongka donut. Halaka jentia. Batu sengap jar. Amen. Learn man penjajaban sekap jar tadi. Amen. Listen to what he's saying within you. Amen. Pelajaran ke por papi tiak man biar kemudian ke papi dalam tiak ke papi perkat ni ke jelek bahasa boleh kawan sibur ke perkat ni ke bau boleh ulek ke jem ni pimo kawan ke jauh mat pi snow kemen pi ro you boleh mo kiran ke por ke bau boleh ubo ya no ke dot pi pisang manduai nampak ke jem ki brio ni Amen. Amen. Learn to be quiet in the presence of God. Namun penjajar. Amen. Ini ki beriu ki balik pun kam tam ngam tip mo da duai ru mentaling ila long modern ma da duai ru has roma shabaramande bat ka phone ru hoi kum no filang hoi ba ka text ru ya ba ka text ba ka duai te ngilang modern no ngim ta sama hadu ba ka por ka ba ke ke bo mesti bu ko jum le ko ba communicate we miss because why we are praying but then our mind because we have to be focused if we want to pick up things from the Holy Spirit. Amen. Amen. Tengah ka bapa bu airplane mode bu itu ke phone charut chang ba ka Bible ba ka we cut ba khulam. Amen. Sengap ke ke bu mynsiem bu kho jum le Ukraine pi. Amen. Amen. Karena ke ke por ke ba le CP up emergency call ya la ka jong. Hanai mlai ke man la ka por ni nam. Oh, Rama Mande. We are still texting people. Hello. We are, of course, we are connecting with people. Praise God. And there are times we just need to hear from heaven. Amen. Umak Brazil, on the greatest shortage in the body of Christ is hearing from God. The greatest shortage in the body of Christ is hearing from God. Amen. Haka met jong Chris ka wene ke junduna ka bakrau tam ka ka bakibriu ki mi osngo ka surga jong blay ki dan pat ki bakwa pun osngo ka surga jong blay ki liwat ki surga jong blay samba nai liwat ron hapok jong pi Amen. Amen. Ko pa osngo ka surga jong blay te pastor Shamba ka ktinu blay ka tu ktinu blay kan krani pi. That's the voice of God. Lar pi kwa mas nguthu ka sur jong blay shamba ka ktin jong blay hadu ba ka poi ka por ba ka sur ka jong ktin jong blay ba uman sim ko kilong kumjo. Amen. Hallelujah. Uri uman sim ko jong blay ba inspire ni ka ktin jong blay. Amen. So his voice print will be the same as the word, isn't it? Pastor Nathaniel on the court may latip badi Pastor Nathaniel mun kam mon ong re manu re nam ka sur jong I latip te berbor na hiyang ne nam dekran ba MT latip hi mo support ki snam pim jukran ne no pla ju shem nam the phone mom no ha phi banum to phi banum to mi tho shu nga long ni nam kum nom ta mi tho shu nga long mo balai no phi mi slok shu berbor ko to voice print is become mi osong bha shu da song tho chu da sur
Tenam. Te baru mynsiem buku tu kalau mentahi. Amen. So how will you identify his voice? Spend time in the word. Syam baga ketiru belai. Amen. Syam baga ketiru jong belai. Kam dai ka ba ban sngoi ka sur ka jong mynsiem buku jong belai. Hallelujah.